La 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 la. La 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 la. Tang ya pi banga yai kan mau tang ya pi banga ju berka la ha jane ha jai pi ju wan pa nganai go you play try kan ra ba u la ju yai don ringa ap deng ki jing yai len ti ki ba Kular baskem makin yai ne cerda na du kaski ning kong bangi la pla jing it kan ne cerda happy bat nga tang ya phi ma nga ju yai wan tang ya phi nga ju yai prakan la ha jan ni cha chai nga yai kan mau la jing e ki wa ngi le ban job ya kita la jing dom ka wan ka ngi tu pai should try jing in ba play jing ker ku la the se Ubala don ringkat haji ngem jongi haba bi jangai na nga man sim kan no gas no ling a Ngarungas ngau kumta haba pi dan chai nanga tang ya pi banga ju yai wa tang ya pi nga ju yai perka la ha jan ni cha chai nga yai kan ma ngan ai ngu you play try kan ran ba u la ju yai don ring kan hap teng ki jing yai len ti ki ba kular bas kan mai kin yai ne shirta na du ka swin kang bangi la pla tang ya pi ba nga yai kan mau tang ya pi ba nga ju perkan la ha jan ni ajai pi ju an pa nganai go you play try kan ra ba u la ju yai don ringka ap deng ki jing yam len ti ki ba kular baskem makin yai ne cerda na du kaski ning kong bangi la pla ai ba jing it bas kan kan le shirta tang ya pi ba nga ju yai wan tang ya pi nga ju yai perkan la ha jan ni cha chai nga yai kan mau la jing e ki wa ngi le ban job ya kita la jing dom ka wan ka ngi tu pai should try tang ya pi banga ju yai wa tang ya pi nga ju yai perka ai ba jing e kan ne shirta